Yero try say sin pat ngai kuble pi baro ha kyrteng ka batyak tam ka jo Jesu te menta ka singi on rap yang shapi ki kyrteng ki jongphi ki ba pi play request singa te na banta ki kyrteng ki bom don jing mut te singo pha ma pat nam sngoi ai te nganam la ban wan ra hap deng jongphi kyrteng ka bom don jing mut te hen ra ye ka ban jing mut te ngan wan ra be shapi te kumbang ala ong ye pi compare pi kyrteng kumno ai be namar ki don ki kyrteng ki ba let se pi pet kam i don jing mut let se phim sngo thu e ka tu ka ten ru te hen re ka don pat ka meaning ka don ka jing mut te phi shu ai be te la da ka don hi ka meaning ka mut ngan wan ra be ka ya ka jing batai te compare wa nam snoi ai te bat kwa bangan ong ye pi ba la da don apa ding jong pi ke badang wan thamai ha po jong ka YouTube channel ka jonga ngakwa ba pen pet i ka tu video ki ba kham rem ki bang aji kai shapang ka jing tenjo shapang ka khardok ba khem shapang ka bok bat ka nusep shapang ka kenthai ka ba start shapang ki phongut ki thai sati pi pet i tu ki jing kai ki long ki ba don kam ba ya phi shapang tu sumbai torso shapang ka tu ka jing ken show ka bala bure shapang wat bi share ki we ki tu ki long ki ba don kam ha ki tu ki jing kai ki ba long ka nong rem ya phi kham tam ka jing tenjo kham tam ka tu wat puli ka bible tang siteng bali phim sngo tho ha ba phi puli ya ka bible bat kum ta ter tenga ka tu ye phi ba phin pet ki tu ki video ki ba kham rem ti kan long ka jing kur khu ye phi lang baro bat sak wei pat ka pa nga kwa an pentip chapi na mar nga bon program palat bat sak wei ru ki bon ki bre wan man kan do nga te ngam yo lat bangan ra ki phone ki jong phi ha ba phi ya call nga te na ka bantai ki jing du wai phi sa pha ra ki message ki jong phi na mar ka por du wai te langa bon kam sakat nu ban ya slok bre ru ka por du wai te ngadon be ka por ka ba jrong bangan du wai te leng ba ki tu ki message ki jong phi ngan yo ban ra ha ka tu ka por ka banga shong du wai te ka mot ngan yo banta be ban kur khu ye phi leng ba ki jing du wai te langam yo bangan ya keren bat phi te hen re ki jing du wai te ngan yo ba hi bangan du wai te sapha de ki message ki jong phi te ye ki ba ngan yo lat bangan ra ki phone calls ki jong phi te ngan ra te ki bom yo pat phi pha be de ka message bangan yo ban du wai na ka banta ka jong phi te na ka banta ki ba kwa ban wani kan du ye nga pat phi la ban tho lupa ya ki ki jingli ki ba phi kwa banwan ra shanga la ne ki jing pos new bat kum ta ter te na mar leng ba ka phone ngan nam la shu bangan ra lu di ki phone ki jong phi ba kala bon palat sa banga don program bet kum to te ngam la bangan ra ki phone calls ki jong phi hen re sa pha ha ki message ki jong phi te nganget phinam ngoi ei na mar bangadang de tang ka briu ngam la man shua ki duna ki nong wan kan do yenga ka program ru ka duna te nga la hi ban ra ki phone ki jong phi hen re man ta te ka kham shem jing nga bangan ra ki phone ki jong phi te sapha be da ka message khna bangan yo ban ayu ngan yo ban duwai pat hak por banga shong duwai na mala danga bon kam sakat nu ka por duwai te ka don be te men ta ni phai no shakini ki kyrteng te sautli ki kyrteng ngan wan ra menta kasngi te ka baning kong ngin ye pet ye kene ka kyrteng suk len haba ong len kamot kabadap biang lane kabadap pura te kamot ka jingsuk kabadap pura lane ka jingsuk kabadap biang tinga kwa ba ne thui phi ba om dei tang pa ka kyrteng ka jong phi kala dei suk len kamot ka jingsuk kala wan bet ha ka jing em ka jong phi namar ka don kuwi ka brio ka ba kyrteng wan suk tang ba hatu menta ka dap tang ne ki jing jar namar play namar kam shem la wat ya ka khmat ka jong play tinga kwa ban ong ye phi ba ka kyrteng la ka besne kam besne hisin ba phim wat yo play kam don jing mut hadala ka kyrteng ka jong phi pa kalong ka bas niu phi dei ka brio la ne u brio ba wat yo play pat upen kelano e ka kyrteng ka jong phi khnang ba un yo an kur khu ye phi kata ni la lap kat ba ten ka jong play ada phi kwa ban tip ya kata sapet ka tu ka khubor ka bangala kren chphang ka bok bat ka nusip te namar kata haba ka kyrteng ka jong phi kalong suk len penchak ya la de hatu kata ka jing suk ka jong phi ka tap pura ne em te la da kam tap pura IT ala de sha ublay met bat men sim da ka ba phi IT ala de sha ublay met bat men sim pin yo kata ka jing suk ka ba pura la kalong ha ka jing im ka jong phi khamot phin biang ka kam ka jam bat kum ta ter la kalong ha ka kot ka khia phin yo ka met ka ba kot ka ba khia la kalong ha ka men sim phi long ka briu ka ba la ban it hok yo blay
พินลองกับเรียวกับดับดักเตียงกับจงอุบเลยกับดับพิดับดักตะกากับกินจามันเสียมหากจิกเอ็มกับจงพีเด็กกับหมดกันลองปุระหากจิกเอ็มกับจงพีแต่นามาร์กตากับเตียงกับกระเตงกับจงพีกับลองสุกเล่นแต่ไอ้บากับจิกเอ็มกับจงพีกันลองกับบาลเป็นยาสเรียมดอริยาลาเดบัดอุกฤษกันลองกับบาลเป็นยาสเรียมดอริยาพีบัดกับเตียงกับจงอุบเลยคุมตากับจิงสุกกับดับปุระกันวันหากจิกเอ็มกับจงพีไอ้งูอิวเบลบใบไม้ป่าจงพี่นางบันไอกระเตงเนี่ยพี่ลันเอกิบะยิงกิบะเซมกิจงพี่ลันเอกิญาคากิญามันงำเตมันอุบุกระเตงเนี่ยพี่เตงกว่ารูบังอันองเนี่ยพี่นักบันตากินีกิบะลายโยอยากจิงบันไตกระเตงกิจงพี่งาดักว่าเนี่ยพี่บาร์โรมาเป็นคอมเมนต์หาตัวฮับปะแค่กะจิงโยจิงหมดกะจงพี่แค่กะจิงสงอฮับปะกะโดนกะจงพี่อยากจิงบันไตกับบางงางบันไตชาพีแต่พี่กิบลายโยเอกกระเตงสักคอมเมนต์ฮับปะอยากจิงบัตไตกับบางลายโยเป็นบัตไตพี่แต่บาอาร์ปัดชันบอร์ลังกันนี่กระเตงกมุดกระดนกัมเบียกจิงกระชานจงโนแต่กจิงกระชานฮีกับบางกว่าบันไอมันเสียมยพี่งากว่าแบบเห็นพระเบียกิบริวจงอุบเลยละนี่กิล็อกกิจอร์กิจงพี่กิบเอียอุบเลยบากินกระชานเล่มยพี่หากจิงด้วยวัดน้ำกว่าบักินกระชานเนี่ยพี่ฮักสปะกับพ่อฮักพิซซ่ากับแต่ยากกับบักินช่วยรับเต็งแต่ไอ้กินกระชานเนี่ยพี่เห็นไรวัดน้ำวัดทันkitaกิลาดบักินกระชานเนี่ยพี่เห็นไรชิมบยากันนี่กับกระเต็งบางดันกัมกับจิงกระชานเล่งบากับจิงดูไว้กับจงกิล็อกกิจอร์กิจงพี่แต่เล่งบากับจิงกระชานกับจงกิล็อกกิจอร์กิจงพี่เพียงสลองชิชาอุบริอุปลาบันยังสแคมแต่งารูนาดูมันตากัสงี้มันลองกับน้องดูไว้กับน้องกระชานยาke jing im ke jongphi namar da kabangan shan borlang ya ka ya phi ha ka jing duai kamut kanwan ra ya ka ya ka jing mentoy ha ka jing im ke jongphi te kerteng ke jongphi kamut don kam ya ka jing shan borlang jong nu re jong nu te phi don kam ban request ya no re ya no ba ki long ki nong duai ke jongphi te ka balai pat yo borlang kani pat kamut leng ba jongphi ki briu ki yo borlang let's say pila julam kidon ki doktor haba pila chim dawai ngala lap ye kene kidon ki doktor ki ba ki ai man sim ye phi kamot phi yo bor leng ba ka jingkran jong itu i doktor phi yo bor lang ma phi ru te han re kidon par ki doktor ki ba o kani ka jingpang jong phi to man to shu phi te haden sans nem ru kani ka jingpang phi nam yo khia shu kamot ka pendo man sim te ne ka kerteng ka jong phi yo bor lang kamot haba phi kran ki priu kin yo bor langพี่บันลองอุบริวละเนี่ยกับริวกับลงกุมโนกับดอนเนี่ยกับตะกับบอร์กับจงอุบเลยฮะพี่ดอนเนี่ยกับตะกับบอร์กับจิงมายันบัดฮะพี่ดอนเนี่ยกับตะกับบอร์พี่ไอเล่มชิกิเวยกับตะกับบอร์ดักกับพี่ไอมันเสียมกับเวยปักเวยกับตีนกับพี่กรันกันไอบอร์ฮิกิเวยน้ำมันเต็งกิดอนกิบอลเป็นดุมันเสียมโลกจงพี่ตัวมันตัวชูปาราจงพี่ตัวมันตัวชูพี่ตัวมันตัวชูกับกิตัวกิตีนกิบอมไอบอร์kibom pen yo por te hande kani ka kerteng yo por lang kamut phi yala de ru phi yo por badi ki we ru phi ai por te ai ba bara bor na ka shintur ka jo phi kan mi ka tien ba phin ai bor lem ya ki we pat te ka ba saw wan me ban pen shingan ka ba mon ba leng ba ka jingwan ka jong phi ha kani ka perthai lani ha ka long yeng ka long sem ka jong phi kan pen shingan namar teng phi i onda ba ki khon ki la samla kam pen shingan chu ya ki me ki pa kam dan chu kata ka jing pen shingan namar ba teng ki la le ki no ki kam ki pen sing osi da de ki shin rang teng ki la ngop how drugs ki la ngop how kunja ki la ngop how cigarette ki la ngop ha ki khalai ba kum ta ter ba kam pen shingan chu ya ka yeng ka sem kala don ka jing sir ha ki me ki pa ki jong phi balada phide u lokru u ba penjin jar hayeng hasem u wan ushu dat bat kumta ter kamot kam don ka jing shngan hayeng hasem ten ka kerteng ka jong phi wan me ban pen shngan kamot ha ka jing don jong phi ka pen shngan wat ha ba phi dang khna samla ru kamot ime ipa jong phi im don ju khuslai namar phi wan ban pen shngan kamot phi long khna la ne ka khna ka ba tip sngi te kamot ka pen shngan kamot uniu kena ubah kerteng wan me ban pencingan ke bamut pencingan ke bot nomor hitip sngi palat ke pencingan te ya ka yeng ka sem kim don kam ban ki khu slai na ka benta ka jongphi te ai ba phin long hi kum ta
Lada pi day ibadang rit bha pim pat sngau tho le se ki mi ki pa ki sngau tho ikne ka kerteng man la ka singi sabok ti ni khon jongphi saduwai ba kum ba ka kerteng ka ba ngi la bo wan me ban pen sngan te ai ba onda pen sngan chi sha ya ka yeng ka jongi on daula he ulasan un le eki ban pen sngan te ya ka ban pen sngau si hayang hasam ne ban pen si ere ka man sim ka jong ki mi ki pa te kani ka jing mot wan me ban pen sngan te la da phila dei pat ibriu bala he balasan te to long phi u tau briu u bala ban pen sngan hawa phi don hang no phi nong ka jing sngan ara phi don la mar teng kum to le se la da phi i u briu bu an u ya halanti ki kem thai ki wan mar sni ani ki la shep teng kim don jing sngan te henrei hawa phi dei pat u briu badan buram don akor te hapidan ka jaka ka badum pio I to brio ani pis ngau shan ka masem ani ai ngo utrai ite iba lane utei khna lane kumta ter ani ngas ngau shan ka mansem namar pa ngayo I yo te ka mo piwan ban pen shan te ban pen siir yanu te ai ba ka jinglong ka jongphi kan long kumta te menta ka sngi ki kyrteng ki long ki ba kham suk kim dai ki ba te naka benta gitu ki ba pat ai ki kyrteng ki jongphi phila ban ai ki kyrteng ki jongphi te compare la phis ngau thu ne phem ngau thu phila be ban ai te la da ka don jingmut ngan ai phi la da kam don jingmut te wat nam ngoi ai te namar ba ki bon ki kyrteng hang ne ki ba phi phim la ban ngau thu hen re ka don pat ka jingmut ngan yo hi ban batai te to ble un yo ban kur khui philang paro yaro utrai